Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel siang bahal subscribe nak mentah. Ka jing sambai bam syagi kena school lane ka minority scholarship kala pau tengkren ya ke jing bam sap ka baju botam ha India ha ba sampai lai persen na kita gi school kidai gi badon kerteng tang harangan. Ka jing tok kit aga Ministry of Minority Affairs kalap bakadon ke jing bam sap ka baju bor haduk kata-kata. Hakaba kidon praspa lai puteli na kita gi school ki bala bam tu ya kapisa kaba khat sao jar sao spa prapo lai klur hakisan snem baladem halor kene gamat ka Smriti Irani Menteri Kesorkar India kada waba ke Central Bureau of Investigation CBI kadai bentok kit halor katai ke jingjia barok kowai ka kubor ka bala permi da ke India Today ka yatu bala ujor halor katai ke jingjia da ke Ministry of Minority Affairs Haka Shipedrik jong pernah naitung bat katai ke jing bam tu pisa kadai ha kici spa teli ki distrik bat ha lai piu sao teli ki jela haka ba na ki chejar san spa nyu pu art teli ki school lalap ba praspa lai piu teli ki dai ki ba shuthok la dei ki badon art pu teli ki jela na ki lai piu sao teli ki ba shuthok hadit ba ke liyo lum ya katai ke pisa na ke sarkar India bat ka tanat jong ke sarkar India kalapta pan penduk no ya akaun number jong ki praspa lai pheu teli ki school ka jing erap ka balbai syaki silak prapeo jar teli ki school kadai na ke penta ki khna school ki benandu ke kelas 1 hadu ki kedan higher education bat katai ke jing erap ka bala sedang nadu ki stem ar jar nyeu ar jar pra bat da katai ke jing le tu ka pen I ba ka bai bam ka ba ki dai ban yo ya ki khna kalik sha ki tai ki school ki ba shu thong ka Central Bureau of Investigation ka to kit halor katai ke jing dia pat ke balong ngok kalong ba kita ki bang akau ki trekam da ki ada har bar ki ba ju thok lem bat ki wepat ki kot isla ki bala jule lane ki KYC am tang ba kita ki school ki dai ki ba ju thok hanrei ka balong ngok kalong ba ki olat ru pan penrung keteng ya tadi ha ka National Scholarship Panel bat ka on files district information system for education na ka jingkhen ki bala yo la pan I ba ha khatis kat ki don ribu atli ki school ki badon keteng tang harangan ha Rajasthan na chispa arpi pratli ki school khanta pundadli ki dai ki badon tang ha keteng ha Assam hadu ribu pra persen ki dai ki school ki ba shuthok ha Karnataka ki don ribu sau persen ki school ki ba shuthok ha Uttar Pradesh ki don sapu sau persen ki ba shuthok bat ha West Bengal ki don la khunda persen ki ba shuthok ha Malampuram Kerala kawai Shnat Bang ka sambai bam sha Ripun jar ngut ki samla pule bat katai ke jingyo bai bam ka tam na ke jingdon ki samla pule ha katai ke school ki badai panyo ya katai ke bai bam ha Anantanat Jammu and Kashmir kawai ke college ka don san hajar ngut ki samla pule ritpa hanrai ka bai bam ya nyeu jar ngut ki samla pule am tang kata ka don kawai ka mobile number ha ka ba kawai ke kemi ka don arpeu ar ngut ki khon bat ki tai barok ki ba pulai kelas 9 om tang kata ka don kawai ke school ka bob don hostel setia hanrai wei pa wei khna uyo e ka bai bam ba ki sa hostel ha Assam ka don kawai ka Shnat Bang ka badon ripun jar ngut kinong yo bai bam hanrai habala sedang pentok kit kinong penya ha ka tai ka madrasah kila berngem ya kinong lai tok kit Punjab ka don ka school ka bom pediang setia ya khna ritpat hanrai ka bai bam ka yo thik thing